Ngapnya saya bahaya pergi perlok, saya kena ke sabat school jengi, but ngai ngoro yo blay, but ngapen pau kijing sengo namar kijing leba bahaya jengu, but mentah kena ke quarter ngila jam saya kalonong ke basau, but syab gini ya saya kemat ngakerpat yai kong ya kemen ba in ai kijing dua sedang. Tungin yang dua. Aku beli kupajung bah menang, ku beli sibun dry, ke jeng dekat jeng berak dry, kan kapor, kerba dry ngin sia sam, ya kena kesabas school kenang ke basau. Ya rap me dry ngi berak, kena simenta, bangin la dry, ban ya sam dengan play, keten ke jeng beli, ketugum kebun ke jeng me dry. Ya rap me dry ngi, ibu berak, ya rap dry tu kibas ngap berak kumjuk dry. Ya kena berak dry keten cukres long pem jengi. Amen. Amen. Mentah ketiyo ngila jam saya kalonong ke basau ke bakren sepang. Ke jingpla jung Chris kumu Mesaya. Hang nengi syamba ka Bible hi ka yatho ingi ba detang uwe ubasakhi ba Jisu ulong Mesaya. Lar ngi pej benia aya ka Bible, lar ngi pulei bahaya ka ngi syam shibon ki basakhi ba Jisu ulong uta Mesaya. Ka kumba ka mat ka yatho ingi ka kinong pla lar ngi jingpla jung Chris kum Mesaya. Habangi page ikan ika kenten Mesaya na kawan na keten Hebrew kabamud ubalasle bat kenten Chris kabamud haka Greek Christos kabamud ubalasle kini ki artli ki kerten kilong ki kedeu ya kawe ke jingmod kalong ba ubalasle haka testament kabathamai lapunan kam yo Jisu lapanan kam ekten Chris Henry hakal testament ka barim pat kipen kam rekten Mesaya namar la tho ekad hakten Hebrew Shibon kinuksa ujisu hi upan sisaya de baulong ujisu baulong Mesaya lan ngipe nag Yonis kalanong ka bandriu dekat ka basau pewe kani ka yatho yengi ba ujisu ulong uta ubalawan hier na beneng. But sakaway pat ro kajing penisya kajong Jisu haden bakila kem yo Jisu. Uwe orang ba lang do ulakli u kaway kajing kali. Melong uta au Chris. Lene hakaway ka pat kajing mod melong uta au Mesaya ukon jong ubalakarku. Ujisu ula jubab. Ula ong ngalong lada pipej lada pikwa ban pensisai kata lada pipej no Marcus kalau nong kabakat sau dekat kabar dripeway but dripewar haka Bible hi ki jiu kim pediang ya ujisu kumu Mesaya andre hakin ki sau gospel ujisu ura pensisya ba ulong uta Chris Mesaya hande ke ikabas ngeo sipat bakim pediang ya ujisu kum Mesaya tengini ya shikalanong ka shaka dekat kan mau ngakarpat iba hemedon ban pulei gini dekat kan mau Yonis kalanong ka ba lai dekat ka balai Yohanes kalau nak balai dekat ke balai ke ong hane uji su lai tho bad ula ong ho shisha nga ong hame lemda khapat yo breu amla ban yo e yaki hima blai oj kumba ong ka dekat kan mau lamda kapat yo breu unom la ban yo ya ka hima jong blai kawai ka dekat kabalong stream ya kata lingi pulei no lokas kalong khat pra dekat ka ba khandriu bat khanyo ka keren ba lamda pipediang ya yang akum i kena rid pinom la ban late sepok ka hima jong blai bat ka kawai kenten kalong ka sngeu tanat lamda kapat yo breu ke jing mut jing kapan hangne ka jing sngeu tho jonga ka jing kapan kalong kum ka jing kelab ka bamud ban no eki jonglong barim ki jinglong basniu ki jinglong pop ki jongi bat ban impat bat ban sedang ban impat ki jing im bathamai ngan pulei na kisithi syaki nong Ephesus kalau nong ka basau dekat ka ba arpo lai ke jing kapat hang ne
kat kum ke jing sneo tho u apostol Paul la ngi pe sau ga lanong de khat ka ba arpeu lai arpeu sau ba phin bo no ke engi de ban bo no in ya shakman shapang kata ke jinglong jong phi ka ba men shua yau to briu ba temen ken ubanang ut kat ba kum kita ke jing ikwa ke jing syukor bat ba on pen thamai ya phi ha ka men sem ke jing mut jong phi ban ba phin kub ya briu ba thamai ya bala penlong ha ka dur ublei upol u ye tho engi ba ke jing khapat ka de bangin e no e ke jinglong ba pop ke jongi bangin e no e ta ke jinglong briu ba temen jongi bat bangin e no e ke jinglong ba sniu bat ban im no ke jing im ba thamai ka ta de ke jing khapat ka hagane gas ngi banengkong ka ye tho engi shapang ke jing phla ke jongu Yonis nong pen baptis hakapor jong Yonis shibon ba ki jiu ki ap kermen yo ta masya lan unwan bat kini ki jiu ki yo sneo shapang Yonis kila pha ik nong yalam niam kila pha ya ki nong yalam niam sha u Yonis yo bade u Yonis u de uta o masya u baki ap kermen kila kali u kumne ki jing kali lan ngi pe na ki no Yonis kala nong ka banengkong de khat ka ba khat khandai meilong u u Yonis u ya tho de ka ba shai bhau ong nga ngamlong utau Chris nga ngamlong utau Messiah but ki kelipat u habakum ta memelong u le ya tho ong nga ngalong kata ka kten jong utau ba perta ha ka riklau to pen be e kalen ti u try komba ong Isaya unong ya tho lupa u Yonis u plashai ba umde u Chris u Yonis u plashai ro ba ma u ulong uta kakten u perta hakri khlau hangne ke eka kam lane ke eka kam jong Yonis kumu nong e tho lupa ka kam jong Yonis ka banengkong e lan ngi pe ne no Yonis ka lanong banengkong ka benyau ka benyau ka ong ba ban pla shapang uta ujing shai ka kamram jong Yonis lani ka kam lani ka mission jong Yonis ban pla shapang uta ujing shai bat ka baar pan ban khot ya ki briu ban kala ka bamut ka tadi ka kam ki jong hoi don ki we pat kam jong Yonis handre kita artli ki long ki badon ki bakong san ki kam ki bo Yonis ka mission jong ban haka de khot ka ba arphe nyeo ka ong ba u Yonis u ye tho shai ba nga ngamlong u ba bit ban loj wat ki jingte ki juti jong u pi habangi pe na ka gospel Matthews ka lanong ka ba shipeu do khat we u Jisu ong na ka briu u ba khana ka briu don u ba kham krau ban ya u Yonis na thulupa u Yonis haka jing batai ki jong Jisu u Yonis ulong ba kham krau ban yaki wepat ki nongi tholupa handre Yonis hang ni ong nga ngamlong ba bitang ban loj i jingte juti taka kane ka pen iengi bawat lau Yonis ulong ba khra handre umlong ba bit dor ban loj ka pen iengi ba hado katno ka jinglong krau jong Jisu Kris kane u phla ba u Jisu hado katno ka jinglong krau bat ka jinglong burom ka jong Jisu Kris oj ke jingwan ke jong Jisu shikni ke perthei ulawan ban yam na ka banta jongi ngine jam pat shika sngi ka baar ngakar pad e ba hame pan penshai ngi shapang kane ukhon lang brod jong ublei khule shibon kasngi ka baar hane ka kan shapang ukhon lang brod jong ublei le se dan na breng jong ngi ki ba tip phang oi ni khun lang bro chung blai ba le se dan na breng jong ki bam pat ngau ki bam tip la ni ki bam ki barang ngau atatin ba udai oi ni khun lang bro chung blai han khana bingen sau tho khana bingen tip ya kan ni tungin ya yai kham shroom habangi pe na kan ka kolon nong hani ka tho hani ba ki jaj bin riu hebrew ki ap khmi lenti ya u Messiah u ban sau
uban sawan ban penlat yaki na jing na kita ki bor jing sen char jong rom balarang puli tatar ko ang ba uta omesya deus im ubaken cha perthei ting kumbang yo sngo menen na i ba penchat bor ila kren spang umesya udeu Jesus Christ haba kini kijat benrio Hebrew kila apkmi ya u ba nwan ban penlat na ting senchar ka rom bat kumta tong ini yat khman ladangi pulina ada pi phai nga sha ka na gospel jong yones kalong ka baning kong khat ka ba arpu nyaw bat hadu ka ba lai pu nyaw arpu khundai hadu lai pu nyaw khani ka kren chpang ko lang bor jong blai ngamdon por ban puli kini kit khat boro te nganshu batai lingkot e pi hani ka ka bangala la puli ba ka bangala pen kre hani kalong ba hani ka kren chpang ulang bor ukon lang bor jong blai but dan hani jingkili ka ong hani ka jing berbana ka ba yones nang perbaptis ukren chpang Jesus Christ ka jing berbana ka ba yones ukren chpang Jesus Christ hangni la da pi ya phai nga shaka dekhot ka ba life sa hone pi iba u yones nang perbaptis hani u ong ba hangni u yones nang perbaptis ukre u ong tingala yo i bat ngala phla ba uni udeu ba uni ulong ukun ublay tengai ya khmat ka jingkali ka ba ar ong kadur ayu ka bala pen pau hangne shphang jong u lala phi phai nga shaka dekhot ka ba ar khandai hane ka ong ba hakmi ukun lang brot hane kadur la pen pau hane kum ukun lang brot jong blay bat ka blai ka ong hane bat balai ba ka long ka badan kam ban skau tho shphang jisu udai uai lala phi phai ka long shaka bas ngau tho bangin tip chpang Jesus Christ ba deu ai namar ba Jesus Christ ladangi tip khambon cha phang Jesus Christ kalong ka jingmen to e yangi we pi we namar Jesus Christ unong siu spa jongi Jesus Christ udei khun ble bawan shen ka pethe banjap na ka benta jonga ba jong phi lada phi phai ka ni ka khot ka ba at khun dai ru hangin i ba ka ong hakmi ukhun lang brot jong blai ba kit no yaki pop kacong ka perthei ngi ubakit na ki pop chong ka perthei bat ka jingkali ka ba khadu hane ka ong bat ka mission ka chong u bat ka mission ka chong Jesus Christ haba one shakani ka perthei tengin phai benga sha ka gospel yones ka lang ka ba live khot ka ba khat nyau ka ong hane na ba ublei shimla pha ya khun shaka perthei ban on pen rabi ka perthei henrei ba on pen im ya ka perthei da u commission ka jong Jesus Christ shakani ka perthei haba wan shakani ka perthei omne ba on pendram ki brio omne ba on pendram ki to ki bala pop komngi ki bala pop ki bala ban ka pop ha jing imu jongi ka ba man la ka por ka ba ngimla sho teng ban kendria naka omne ba o Jesus Christ wan shakani ka perthei ka ban pendram ane ban yangi ki ba red ki ba pop hendai Jesus Christ hakani ka khot ka ong ba Jesus Christ one bon pen em ya ka perthei ling ba ka jing sayap ka chong u ba kum chu adangi ya kum khman larapi ka hangni kila ai biang ka khot ban pulina gospel markers kal na ka ba shpau ka khot ba sopsan kinong rom san rio bat nikong patras ar saw hani kan biang ka jing kali ka bong kumno kini kit khot ki yarap yangi ban skau tho shphang ka benta uchisu ukholang bat jong blai lara pipule nakini ki khot lai khot ki bala ai hene nakini ki khot ki bala ai hene ka ong ba lara pipet na umar na gospel markers kal na ba shpau khot ba sopsan ka ong ba hene ba uchisu Christ uwan omban ba unyo ka ching shakri shkani ka perthei hendai uwan ban shakri yangi uwan ban shakri yaki brio hene ka perthei lara pipet ki haki nong rom kal nang basan ba khat ka ba in rio hani ka ong habangi long ki batalat habangi long ki takibri ki batalat ki bamtan bor sho hani choose Chris uwan ban yarap uwan ban yap namenta jongi ki brio ki bapop but nikong patras ar pusau hani ka ong ba uba ki pop jongi how ta uding phna uyap Jesus Chris uyap na ka benta bangi ngin em
Bat kum curu dah kecing cengam senam kacang upen kia ya kecing pang pop kacang ni kaba ngimla syuban pen khoi ya ngimla syuban pen jam ya kada kabor kacang hi Henry kabas kam tonat kalong bawa Jesus Christ uwan banyap kada kacing play senam kacang halo ding pena ngila yo kata kacing pen kia na kata kacing pang pop kacang ni bat hane syobangan pen khoi kini kasngi ka ong hane kan ka dekat dengan ka kalau nang kau hane wala kataru Yohanes nang baptis udang don kam shibun mantip shushu shapang ka kam chong Jisu ulati kena bawa Jisu udai umesaya ulati kena hane bawa Jisu Christ udai umesaya ulati kena hane bawa Jisu kun lang berat chong blai de Jisu Christ hendai kam shim la pensange ya Yohanes nang baptis baun sange natang hane baun ong ngala biang kato nganom kwa sho la ne amon don kam sho ban wat sho spang Jesus Christ ba udai uai but ba kam chong but spang kam chong Jisu hendai uchis unai unom Yohanes nampai betes hane udang kwa ban tip sho spang kam chong Jesus Christ but hane but hane kajing ka aku ban ya sama speak net kalong ba ling ba Yohanes nang betes ya tho ba ngiru ngimdei ban sange no le singa tip ba ya Jesus Christ ba long nong sis pa jungi wan saka perthe banjap na ka benta ki pop gi jungi hande kam chem pen sange Yohanes bar kum curu kam dei ban pen sange yang gi bangin sange no lan bangin sange na tang hang ne hende ngini ban nang wat nak we posh koi pat ngini ban nang pule na ya kitin ka chong blai nak we posh koi pat khna bangin tip sho ya ka mo chong Jesus Christ amen Ait kumba ngio ba commission ki jong Jesus Christ ban pen im o ban pen rem yaki brio ngayat menta shi kasngi ka baar ngakar pat ya ikmen ba bertai khambni aingi shapang kini ki armut ki sanran ki jong Yohanes pat ke ek rai jong ki haden bagi osngi khubor Kublai shibun kasngi ka baar ka badai ki arngur ki sanran ki jong Yohanes ki bangila ban siam na Yohanes kalnang ka bawai ka dikot ka balai pusan hadu sapu ar ngakwa ban play kini ki dikot ha ka bala syaipat Yohanes ula udang yang bat arngur na ki sanan jong te haba ula khmi shan ha Jisu kadba ya uang ha khmi ukun nang brod jong ublay kita arngur kesendan te kila yok sngau ya ba Ukraine bar kilia but ya Jisu te haba ula phai bar lo ki bekia but uang haki piwat ayu ki te kilia thu ha ko rabi kabalong habala batai konong hikai hangno mesong ute uong haki to ale te pin sayo te kila lej bat kila yo usong bat kilia sa lembat hakata kasngi te klalong hamar kabash pheu baje Andrew para Simon Petros ulalong uwei na kita ki arngur ki bali asngeu na Yohanes bar kilia but ya une usiam ningkong ya ki para jong hi Simon bat ulong ha ngila siam ya Mesia kabalong kabala batai Chris ulawalam ru ya ha Jisu te haba ula khmi shan ya ulong melong Simon ukun Jona en khot ya me Kefas kabalong bala batai mau tungi ya ngut ya kine ki arngut kinong but ki jong Yohanes Andrew bat Simon Petros ngi kine ki kinong but ki jong Yohanes te haba ki sngew ya ka jing phla ka jong Yohanes syapang Jisu ba unsawan uta unong pen im jong ki uta Mesia te ba kat ba ki dang snap ya kata ka jing ya lap ka jong Yohanes ki sngew ba nda ki leo ya Jisu mars ni Jisu ki lejbut ya Jisu tingi ha ka jing im ka jong ki wat la ki la de ki nong but ki jong Yohanes ki ngej pat ba en sadan da uwe pat Mesia ki ngej ki kintin ke jong Yohanes ba en sa don pat da uwe uta Mesia wan ban man ba no ki pop ki jong ki su thu ya kata ka jing thu lupa ka ba ya kata ka jing thu lupa ka jing wan ke jong Jisu bat ngi kata ka jing rai ke jong ki marsin yo
kibut ya ujisu kim kenran din lane kim dan kata kajing sngoba yo umdei ne yo ki artin yo anis ne kata kajing nget kajungki ba ne udei ta mesia ta ujisu kajing nget kajungki pelang iki bakin but ya ujisu bakin kli kecak sa jeng bat ba kinehi kidei kita ki sendan ki baningkong ki jong ujisu u Andrew bat u Simon Petros tungi ha kajing im kajungi rup mangapor ngi kajing pla ki jong kine ki arngut ki pla ya ujisu ba udei mesia ki sngo thu bat ki nget ru bat ki budi ujisu hato ha kajing im kajongi ru ngila yo sngo yo ujisu ngila yo isibun ngila yo sngo na ngila habang ngi pulai ya kete tin kajong blai ngila yo isibun ki kampla ki bale da ujisu hato ngidon em kita kemensim ban priang eu dan hato ngidon em kita kemensim ba hiru ngin ngai ya u watla ngin la yo i mar kman nei lang ba kajingi kajungi kala hun bat kala la pen jan ya kajingi dei jongi kabat ujisu Ai kublish bon yekmen kumengyo sngiao karai jong kitu ki arngut ki senran jong yonis haden bagi sngiao yo kubor markum tahi ki pediang ki shisha kadengi ro bangin bod ikata ki shisha bagi sngiao tungin ya no shikasngi kabalai shikasngi basau kabakren shapang u Philip bad u Nathaniel korpat ye ba hamai ba in penshai company ingi shapang kaneka mat Kublai Shubang Taisen Kasngi ka pasau hane kadej pang Philip bad Nathaniel Lada pi mai shaktuka dekat ka ba lai hane na ka gospel yo anes kal nang ba ningkong dekat ka ba sau phlai do sau phun reu hangne ka kadej pang chisu khat yo Philip bad Nathaniel ba hane ka dan ka jingkali ka bong ka khubor ayu Jong Philip kaba pen pau ya kajing kaba uladan shpang ujisu hangni hakani ka dekat sau pulai hadu sau pun dengi iba ujisu Chris haba ula mut ban no sha Galilea ulaya ulaya Shem ya u Philip baru ong ha u Philip tabut yang but haba u Philip ula let uya pat saya Nathaniel uparlok jongo but u Philip ulaya thu ya u Nathaniel balu ong hang ne kame ngila Syam ya ta Moses ya ta ba Moses haga hukum but kinong i thu lupa kilat ho shpang jongo ya Jisu ken u kun u Joseph u bana Nazaret u Philip ya thu ya u Nathaniel ulaya ya thu ha u Nathaniel ya kane but ngi i ba Nathaniel ne u artatien skau langit te ulong ba kala kata ka ba baha ka banwan na Nazaret handai u Philip hani uong hagar hot ka ba saupun di uong u Philip hani uong ula itu ha u bar ula khot ya u Nathaniel to ale ba to khmi ru hangni ngi i ba ka jing ngai ka ba u Philip udan shpang Jesus Christ kalong ba ngi i ba hangni haba u Philip ulai thu ya Nathaniel shpang Jesus Christ ba shpang Jesus Christ ba bakin yelet pet ya Jesus handai u Nathaniel pot udang skau atatin udang skau ngit ya ka tingi thu jong u Philip handai ngi ba ka jing ngit ka jong u Jesus ka jing ngit ka jong u Philip ha u Jesus Christ kalong ka ba scam ha ka ba u Philip u khat ya u Nathaniel u kwa ba u Nathaniel ni i dala ki khmat jong u kwa ba u Nathaniel yo skeu dal ki score ki jong u ba un mat dala de hi shakata ka jaka ka ba Jesus Christ udon hakani ka ko long hi kala dan ka ching ya tho ka ba khane u Philip i kum ba la skeu tho le se na ching kren ba men chwa ba Nathaniel ba ka ching pen bet ya ka jing thrais niu kam dei ka sang prakhat ka bala kan tiu buram nei ka jing ya tainia bakin janiam hendai da ba khot ngo bhai ki breu bakin mat dala di hi us ong to ale to khmiru ba kata Nathaniel ru ula le bad ula yo i ya kata ba hane nginya jikman haga ki kam ha yones kal nang ka ban kong khat ka ba sau punyo ba san phuai hane ru pin puli ka to
but hani kecing keliru katan kumno Jisu upengen ya Nathaniel but bau dei we but kumno Nathaniel upedang ya kata kajing but kumno Nathaniel upedang ya ka hang ne darai pe hari hat ka ba sau punya hone ka ong ba Jisu lai I ya Nathaniel ba wan hau teo ong shpang jo hakmi uken cha Israel uba dashisha hau bomdan ka ba arsap Nathaniel ukeli ya nangno me itho yanga Nathaniel ukeli ya Jesus Christ nangno me itho yanga Jisu lai itho ba ulong hau shwa ba ompat khat u Philip ya me men ba me dan ha po to ding number ngalayo I me Nathaniel ulai itho ba ulong hau korabi me melong khun blai me melong em jangki Israel hani ka ong ba Nathaniel ulak sngolingo ya kata ya kani ka jing kren lingkot ka ba Nathaniel ulak sngolingo ya ka ba ulai sngo namar ompat ju kendo ya Jisu men shwa kasi ningkong ka ba Nathaniel uya kendo hendai ka ba pelingkong ngo pa ya Nathaniel kalong ba kumno Jisu Christ utip ya ka keteng ka jong ba kumno Jisu Christ utip ya kumta Nathaniel ulak sedang berkat let's say kani badai de kacing tip baken chablai ulai ya Nathaniel ba duwai ba uwat de kacing shisha hapo tau ding kumta Nathaniel ulak penlong kacing pla kente buram bat ulak khat ya Jisu urabi ne no hikai ukhon jong blai bat usim ki Israel bat usim jong ki Israel hane kawe ka bang kwa banya sam hane ka bang yo chin hikai ling ba u Philip hane kalong ba ngi kacing ngai ka jong Philip kabadan kacing ngai kabas kem ka jong Philip hau Jesus Christ kaba haba ngi pet pat ha ni ka pethai ka bangi ementa kalong ba let's say ngidan ki parlok ka jong ki bom snau tho ya kitin ka jong blai la na ki badang aratien spang ublai ki bom dei Kristan ki badang aratien ba let's say udon em ta ublai don em ta Jesus Christ kidan kum kita ki parlok ki jong ki babon let's say ngimenta hakani ka perthai ka bangi ementa pat ngimla ban lej ban ya kendo ba Jesus Christ ngime kendo shu mar khamat ba Jesus Christ handai ka ba ngila ban le kalong bang ngin khat ya kita ki parlok jong to ale to khmi ru na ka Bible na ka tin ka jong blai bangin lej bangin pule ya kitin ka jong blai khrang bangin la ban sngo tho ta ki jing atatien kumba Nathaniel udan kata ka jing Nathaniel na ka jing atatien ya ka ba Philip ya tho kum taru kidan shibuna ki parlok ki par George jong ki ba dan kata ka jing atatien ki jing Nathaniel handai kawe ka ba ngila ban yo ya ka jing cuba barok kawe ka ba ngila ban yo ba ban ya jing cuba ba banginan dan su ya kata ka jing atatien ngide ban lech tin ka jong blai ban yu play ya tin ka jong blai ba kita ki parlok ki jongi khushbu kumbang yo ngeu na iba hamei kalong shisha ka ba shisha ini kumba u Philip haden ba yo ngeu ikin shisha sham la set election tour handai ula kloi ban ya sam sha parlok jong Nathaniel kumta ro ngide ban ya sam ikin shisha ha bang yo ngeu iktin ki jong blai ka kren yingi ngiro ngide ban ya sam ye ka ban pen ish ki we ban pen shai shi ki we bikin ngeu tho bagi nang pen ye pher ye la dei na kikin ja bas new menta ini point no chika sngi ka ba ndriu kadai shaphang ka jing pla jong Nicodemus ngakarpat ye yakmen ban penshai ingi yakane ka mat kadai ka sengi kabasan kajing pla u Nicodemus kabangila ban siam na uyo anis kalnong kabalai kadkhot kabaningkong hadu ter hadu arpui habang ya pule yakane phila bane pule hi pada periodon ke Bible pine pule hi yakane kajing tu khana kajong Nicodemus bad Jisu kajing siam jongki baru ngathrai bun nangi ki batip ki bangila tip yakane kajing tu khana nei ngachukwa banu I ne kajing pla kajong Nicodemus ngiu Nicodemus de Pharisee ba la lodika testament kabarim yaki hukum yakin kajong ublai handai ngiu kajing long rit kajong
udai ubru ba tiplo de kaktin ke jong blai bun na ki Pharisi ki kwa kim kwa bante pe ke jing sha kim nge ki ujisu kum umesaya dei ndai ngai iu ne udu kon mes ka jing long rit ke jong u haba yu i ye ujisu ulale sibun ki kamba ki ba ulale ngakwa bun pule ka khot ka ba ar ka baong kilan ka ba din konung hikai ngitip ba melong unung hikai ubalawan na ublei namar omdon ubala banle yakine ki kamba ki ba melale lemda ublei ulong rengkat bad u nyu i u Nicodemus ulak hamrang ba ban ya ujisu dei ndrei ule chi ujisu habau yu i ujisu balale kamba konung hikai ukhot haji sha u Nicodemus hi udei unung hikai ndrei khot hi ujisu konung hikai ngatip ba melong unung hikai ubawan na ublei tingi ka jai ka jinget ka jong u Nicodemus ya ujisu ba udei umesia bar ka jing kli ki bai ke kren sephang ka jing khapat kumno ngila ban khapat haba ngila temen ukli ka jing kli dei ngiyo i ka jing jubab ka jong ujisu ba ngimla ban khapat nakado ndrei nak mensim ka jing kla ka mut jungi kun mangile asngo na do menkong ni ba i ba ila kren tingi i ka jing long ka jong Nicodemus wadla udei urang ba wada ula tip ula udei bru bahe ndingi i haba yu ya ujisu upendem brit u tip ba une ibudei umesia ubawan ublei ungai ru ba ujisu udei ubalawan na ublei barngi i ka jinget ka jung ha ujisu bat ba ru upendem brit yalade to hato ngiru ngilong ne em kita ki bru ki bla pendem brit ne ngilong kita ki bru ki basarong ong la tip lu ketin ka jung ublei bro hi bro ka wei ketin ka jung ublei ne hato ngalong ba kam khrau ne ngalong bru bla starlut nganon kam shu na ki bru lane ban pe ki bru ki barit baria ngakam la manga ban ye i langi don em kum kata kamen sim ka je mujungi langi ladon to ai bangi nginlong kum une Nicodemus bangi long sngurit bangin yo i ka jing bha ha ki wei ban ngila ban nang ru naki na ka jing nang jong ki wei ru kumjo ku blish bon ya kemen ni ke jing ya sam ke jing pish phang Nicodemus kumbang yo sngiau ya kini ga sabar school ibaro ka wei ka keren bangim de ban arta ten yo jisu kum mesaya namar ka kten jong ble kalong bala persan mensem da mensem bok hoj u apostol Petrus u yet ho ingi ba ka kten jong ble kalong ka jing thau bok hoj ni de ban pediang eka ngim de ban sngiau arta ten ku blish bon ni ke jing sim banta ke jong pe menta tengini pedam khile ke jing duai ko kpa jing yu bah beneng ko blesi bon ye ki jing pen shai ki jong me lang ba ki shekri ki jong me ko blesi bon begin pediang ye me ko mu mesaya ko mu nong thau ba nong pelong ai begin ngej ha me begin kershan ha me ha ki jing im ki jing ye try nama de tang me oble bala ban pelaj ingi si bon angai scam ko kpa ai begin ik hubor kan priang sheki porlok ki porajor ki pumpat yos ngeo ye me oble begin tip begin pediang ye me kumun o blei unong thau bat nong pelong senya mo me ko try ki khot kot pat ki junga kateng jisu ngadwai amen